Meghalaya High Court Khlem kia halor ka jingja kno Shah Shoh advocate haki court ka hinyotrap National Youth Front HNYF bat kala batha ya kibor badai pej ban penti kana ka jing toket ka bapura bat ka babanya ka division bench bakantop yo Chief Justice Rivati Mohite Dere baru Justice W Dingdo habas ngapisyar ya ka writ petition hakalai tribunal arja arpun riu kala pentip bakala don ka FIR ka bala register Hasadar Police Station hakabaya day bat ketiga jingja Kat kum ka affidavit bala tap do Superintendent of Police ki Khasi Hills District uba Vivek im ya ka FIR la register Hasadar Police Station persya ya ka kenhun ki dekat ke HNYF hakikin don an baper joka Bharatiya Nyaya Sanhita. Sangut ki badai ki dekat ke HNYF ki la syakam berkejing toket ya ki kadang ya cakman. Ke court kala pentip bau advocate ubala keno Shah Shoh la pha ban le medical examination has civil hospital Shillong bat ka kai pot ka kedo bau lamen saw kenthop ke jing at na ka ngap ka diang bat harum suntur ke jing pang na ka kho sia ka mon bat la ong bau Khlem Tip-Briew kumbasan Haduh shpo Minit ki bor polet ki la kurup ya ka digital footage na Kiting Road Hasadar Police Station kum shibanta ka jing toket Haka jing bishar ka court kala kedo bakala don ru ka jing kran sekilat pathai khobor da ki non-state actor haplau ka police station. Nakanye USP ulapan mi jing mana persya ya ki jing kran lat pathai khobor da ki non-state actor haki phalau police station. Ka court kala patha ya ka Office Director General of Police ban penmi ki juk ki jing patha ban yada ya ki police station bat ki along na ka basya pendon kam kum ki jaka kran sekilat pathai khobor da ki kenhon ne ki seng sanhima. Ka court kala batha ya ki Bar Council of Meghalaya bat ka Bar Council of India ban longkum ki party ha ka mukadama ban yathir ya ki mat ki bedai bat ka jingsngan bat ka buram ki advocate kanthai bat ki samla kanthai ki bole internship ha ki court ya ka ba ka Bar Council of Meghalaya kala pentem bakan wanra ya ki kendon ya kani ka mat labu ban song bishar biang ha ka khat khandai tari unailar arja arpun rio ha ka ba ka court kala batha yo investigating officer ban don lang haringkat ki kai pot jing toket Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya